Kini ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli phede meri nong kanti walang. Kiman ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Yakran Menteri Rangba ka Meghalaya kunat ke sangma bat Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma halor ka huri hura ka balami hakathan baya ka Jaipur. Lapan bam semai MLA ka South Shillong constituency uba Assam bor Shulai kumu menteri bathamai jong ka sarkar Meghalaya. Yakin dong ulat ke Julai ke officer MCS bathamai min kesni bat pediang buram ka Manipur ya ka Kumari Saikhon Mirabai Chanu ka balawan phai shala yeng hadin ke jingi Korea ka takma rupa na Tokyo. Hashwam hiya snow ya ka khubor ka babnya snow haban cha shkor shwa ya ka ni ke jing bana. Namar ka jingdon jong ka COVID-19 ni kan tuwi piginong snap baro ban amle sting hindrai pide benda pikir banya dai lade bat ikiwe na ka ni ke jing pang ka bashir khai. Kita lagi beladap saupusan senang kerta seneng, kita beladap yo ketika COVID ke benengkong, kirim kaman nation saya ketika ke baar kat kum kapor ke balabu. Jada ya ledi, dah ke bebut perkini kini gilai kili gijing betah ki besuk benbun. Pongi ki mask, ya paji iwe na iwe, sat bahaya lagi kiti bat kedur kemat bonsin. Kidan ki national helpline number ki betrekam ban ai gijing tip ki bedankam ki baidai bat ke COVID-19. Not iwe. Are like die, new pra not sound real, but iwe not new sun. Meghalaya pilaban phone hakini ki number banyo jingiram. Iwe not pra, lani iwe not new not. Mendapat penyas ngawi ke khubor ke babnya. Menteri Rangba ka Meghalaya kunat ke sama ladat ikran do Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma halor ka huri hura ka balami haupot usam ka jela ha ka snong longkhuli khana para mensgining kong hading gijing penyengi kinabding elektrik ha ka teke jaka baya ka Jaipur. Ukonat ke sama ulai thobo ladat ikran do Himanta Biswa Sarma wada pedeng gijing bonkan ju namar ka jingja ka basngsi haupot usam ka Assam bat Mizoram. Baro arbut kini lam klashe me karai ban kitkhia bakun kiti ki jingja ki basungsi kinde bandang beteng hadin habut bat bakin prashang borba ban temme ya kasuk kasan. Women juga South Shillong constituency ubasan bor Shulai min ka siu bam smai ko menteri sarkar bathamai haka kan menteri jong ka sarkar Meghalaya. Na penyaji ketika jing bam smai do ulat ka jila Meghalaya Satyapal Malik ha jaka sa ulat. Kibla dan lang ketika por ki kentop ya menteri Rangba konat ke sangma usembut menteri Rangba ba Preston Tinsong ki menteri sarkar bat kattu kaningut ki officer Rangba. Uba sambor Shulai un pendap ya kesyuki ke bathli bala pelat no da menteri berin uba EL hek uba pek ya katanat jong ka koi ke khia ka sarkar Meghalaya. Ulat ke jila Meghalaya Satyapal Malik ulaya Krenbar ki officer sarkar ki bidang shula thumthumai ha ka Meghalaya Civil Services MCS arajar arfuwai. Ulat ulaya Kren ki officer ki bathamai ha ka program ka balingkot ka bala penlang min kasni ha kamraji lang ka badan haying ulat. Ha ka jing kran jing ulat ulai khuble yaro ya ki live pramot ki officer ki bidang dan hapo ka jing shahi kai pintabil ba ki la ban job ha ka jing khun jing ki ban pass ka examen MCS. Ulat lapan paru ke jing smokemin ke bakrau bagi teki officer ke bathamai ki wan ne ki themme jing pule ki ba pher bad khumulenti bakin na ban rae ke jilla shaki ke dan ki bakham halor da ka kam shakri jing ki uong baki officer MCS ki dome ka kamram ka bakarpang ban pintri ka mi jing thu ki ba bunja na ka banta ka roi ka par ha ka jilla ulat la bernap susu da ka boong bagi patba ki dan shibon ka jing khmilenti na ka sarkar namar kata ki officer sarkar ki haban long ki batbit ban snotho kloi kloi ya ki jingdawa khamtam e ha ka ni ka spas nem ka ba arphuwe ki yengorba thawan lok sabha ba rajya sabha ki dang mat ya ka jing sha panthut ka ba khlem sange namar ka jing persha ka ba jil na ki de khot ki liang persha halor bon tumi ki matre kam jong ka sarkar min kasni baro artuli ki yang dorbar thawan ki lahab ban pinsange ya ka dorbar hadu kapor arbaje no phaisi namar bajir pelat ka jingi halla karkan haluk sabha ki dekhot jong ka liak persha ki bakanthop ya ki to ki bana seng congress DNC bat ki wei ki la lektor sajan ka jaka shong jong lampang ban penpaw ya ka jingbang hun jong ki halor bon tuli ki matre kam jong ka sarkar ka bakanthop do ya ki kendon an ki bayadai bat ki nongram. Kani ko khubor kawan All India Radio Shillong.
Pradhan Narendra Modi min kasih lakan tu ki MP juga seng BJP bakin prekam hakata kerukom ba baru kinang song kini dan mentalang haka azadi ka Amrit Mahotsav lani ka jingya kimen ka smuthyang haka jingyo lai mo keri haka ni keling khusnem ka bahnya pusan hame kren bi kinang pathai khobor hadin bala wai ka jilang jeng kinang mi khmat pai ba ka seng BJP min kasi umantri na wapai ikikam jang ka yeng darbar Arjun Ram Meghwal upentip bo menteri nang bado ulabatha badan sendir lepa ki matrekam na ka bentaki arpusan snem ki banwan badan kamu ban lemi ki jing ai jing mo jing pai ba khnang ba ka India kan longkari ka khan bor house nem 8000 safu nyu haba kan rakhi ya ka jing dap shis pa snem jong ka jing yo la lut na ka jing sinchar nong we ha India ladap ai pelat sau keluar kat kendai lak teli hidawai tika haduk menta banyada na ka COVID-19 katanat juga koi kakya ka sarkar India ka pentin ban mehun kasi hundru lak mut ki brio ki layo tika ha keleng keri ka jiwa jingkom chikinong pong COVID ha India ka long kendai punyo point lai kendai na ka shispa mehun kasi sau ar hajar mut ki brio ki lalat nyok nyong jingpang Berhaka juga puar ki don palat arp khandai hajar ngut ki weipat ki belayo thamai yok yang jingpang corona min kasni hadin shispa life arsni kari India ka sakhi baka jingo thamai yok yang jingpang corona ka long hapo ka life hajar ngut ha ka shisni ki berang don yok yang jingpang ha ka leng kari ki long lailang khandai pu prajar shispa ngut ki brio ha Meghalaya ka lang ka khobor ka basud lo jingut ba sashi simpat ka jila ka la sakhi ka jingkiyo jong ka COVID-19 ha ka ba news pa shipho mut ki brio ki le thamayo khyang jingpang min kasni kendai ngut kinang pang COVID ki la khla no min kasni ki brio jingkot min ki long saus pa san phulai ngut minta ka Meghalaya ka dan 1000 life armut ki brio ki badan ni khyang jingpang corona lan ki active cases ka bakan thop 6000 kendai spa life armut ha East Khasi Hills District ka jinga brio ka khlam ha kane ka jilla kala kiyo sha ka 6000 salphomut Menteri Korbari Sarkar India Amit Shah lawi kren barki menteri rang ba ka Assam at Mizoram ha ka bawla batha eki ba ki nipindai ya ka jingi ha pur Assam jong ki te ki artuli ki jilla da ka jingi kren smutho jingmut lang na baro arliang hendromut ki pulit jong ka Assam ki layam bachibun ki we par kla minsaw na ka jingi ther kuli ha pur Assam ka Assam at Mizoram minsi play Kalian Jogribai District Congress Committee RBDCC kabukan top yo MLA kanang po uba Miral Bonds in o MLA ka umroy uba George B. Lindo bodo MBC kanang po uba Balajit Rani minilwisi kilalay bambishari daladi ya ka jingi ka balami ha ka shnong longkhuli ha ka bakala don ka jing kino baki pulit jong ka jila Assam kila radju bor kinar electric ha ka teka than ka bal pinchus iyer kinong shnong ka jingi te kinong mikmat patba ka RBDCC kana ma jing shngan jing kinmen ni kinong shnong ki basno kudlan bat smusha e kunswet ha jing jinjar ka sarkar Manipur bat baro ki pat jong kate ka jila kila pedang buram da ka jingkimen ya ka Kumari Saikham Mirabai Chanu ka balawan phai shela ka jila min kasi la pedang buram ya ka Chanu ka blayo khore ka ta kama rukpa ha ga weightlifting ha Tokyo Olympics da menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh ring ka ki menteri sarkar bat kumjuru ki MLA ha ka Katling Sun Bir Tikendrajit Singh ka badan ha Imphal kemudian kita nak sports jong sarkar Manipur kalau penlang iki program kebakar pang bantu ke buram ya ketika kluri lekai ke balawan nak buram ya ke jela bat ya keri India baro kowe katu kini ke kubuar kelakut bakalawan shpi na ke All India Radio Shillong semua habat napat mentang saya ke program ke banbuat